Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor ba mentagasngi namar babun badon ki jingye ki pajba ba pelong da ki seng bhalang kabor sarkar lingba kabor Sinshar district kahaban penjari da ki kendon section CRPC 144 bante la kamna ki jingkulma halor kate ka section CRPC 144 ka seng nyotrep integrated territorial organization hitu kalalet panjing shai na ka deputy commissioner jong ka East Khas Hills district ka kong Isa Wanda lalu IAS min hakalai turik naiwing arhajar arpuar kaseng hitu ha ka jingyalam uba donbok dakhar president ka jingtmu banai kendo ya ka DC Henry nakikam ki bamla akyar ka DC kalabatha banya kendo ya uba arwalang badairu MCS additional deputy commissioner East Khas Hills district la instruct banya kendo iba roni dah kan ni ka dorkas ka bangi kendo ni ya keren ya ki panding bensai ba balai fi impose ya ka 144 CRPC hapo Shillong City bat ka ba hap barok kai kisor kapsor te ngong ya ki ba ki ong ba ki hap ban impose ka ni ka 144 dei ba ka jingja ha tu ka arpu pratarek te ka order ki ai ha tu ka lai puai tangi na kalian jungi la tho hang ne bar ngi la kan nak ba shai ba ka jing penmi ya ka ni ka hukum 144 CRPC ka ya tengkok ba ka artikel khatsau ka khandai bat arpusan wat ka Supreme Court ru kala ong ba ya ka 144 CRPC la ban exercise man ka por Henry ka ba le hang ne pat ka bangina kalian juga seng ngemla ban pedang kai ta ka daw ngi wan ikan du kenang ban recall no ya ka ni ka 144 CRPC bat ban ai no kiwi ki kan ndei ban perking kat kum ka 144 ka bam ya ha badingi hang ne ngi ong ba pila i hi ba menta na ka por ba mdei tang useng bahalang mo mdei tang u pressure group ubi ki ne wat kinong hikai kinong shedja ki ja ki mid day meal ki nong hikai contractual ki bobon ki cultural organization dat nong ta ki religious organization ya ka tur ngila keren ba ban kata ya ka right to religion ro nging so ya ba kin da haban pan permission te nakalian jung ba roni ti ong be bagi impose ka ne ka 144 RPC ka de halor nong rem ban encourage ki brok hat ki bamut ban shim kanu ko benta rali ban ong ye ki ban shim ka permission te haden dala ya keren ong nakalian ki jongki kinsa ya shong ya ka ne sibit kinsa perkat bat la de ki kin resign na kin recall na ya ka ne ka 144 ka ba apa ko jela ko baya ka 144 CRPC kila ban exercise ta ka syong ha ka jing start jong ka administration pat kumno bakin pentri kam ya kan ni tangi pat ngi i bakla long violate ya ka constitution yan lane ya ka riti tri kam jong ka ri India tangi ngi persya kan ya ka ai ka ba ka district administration kale ngi ngim su ya ha ba kat kum ka riti Sinshar jong ka India kam ya hap ne lele ta habi dei bat menakan ne bagi pha pendam ya gitu ki se ru ngi ngim su ya ha ba mdei tang kitu ki seng balang ki bara yusit ndrei wat ki RSS ru ki ra yusit ngirung idon ka simbolik pangidon yolati ngila ban ra kano ko por ba ngin ndala dei ko por ngin sahaban rai tangin sawe petkai hi ba la dei ye ki wei ki kon hon ki sha yangi kin khang ta kata ta ka bamla ban pedang kai bat ka jing phap ndam to ka long ka ba penpo la ne penjam daw ya ka long renjeng haba kira lane pendeng ya lama tengi na kalian jungi la keren ba sai tan kalian ki jungi la da video permission kan ya kata itu buat kata rungi stress baki de ban recall baki mde ban ai da kata ka 144 ban enforce kata ka power tang baki la don ka bot ndrei kin pendon kam bakla ba ya ka han kata nginum la ban pedang lano ki jing ya ki ba pher bale kam la ka district administration ndrei nganum men kari chiru ya kita gi ba pungkul mar gi ba shop brio mo ka ai ka bagi ya ki bale bakla de ban sa pen stom mai te Henry ban chu impose 144 CRPC ben naphang ya bro khot klem da kan ka nong rem ko babiang klem da ya kran be stakeholder klem ya pembe hapo ka state bat no kata ka bamla ban pidang lano te Henry ya kata ka babiang ba inte mo bakan ya mi ga jingkul mar kan kata ka district administration da kamon kala bi bro kata kala kan ranjing ayu ka 144 tang ba maki ba let's say ki they are not bound to do their duty tementah haba kila ong to ki encourage ka bahapalan tengin peken lada kin recall na kin recall dari kin recall te ka don hi ka high court ni ka bajan te ngin tiet jing khang te kan kami tanat ken ba
Ini interact mah bahkan kan day two way channel kan. Lada ki kabor sarkar ka peni ida ka anyi rungin peni ida ka an. Mendai tang maki banang ka anyi rungi tip hi ka an ka kren kumno. Ka constitution la tho hak ta kom mendai tang ki wat. Yang yu pai ba ngi day ban puli bat ngi interact bat ki tang katai.